Ngi sngewnguh ïa U Blei, U Trai u la sei ïa u samla ha kane ka balang ban long u Nasar jong U Blei, un ïakit ïabah na ka bynta ka kyrteng kaba khuid kaba don bor ka jong U Trai. Mynne ngi la pule ka ktien jong U Blei na kato ka kyntien u Timothi, lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 13 kaba ong: Tad ynda ngan wan, to men minot ha kaba pule, ha kaba kyntu bad kaba hikai. Ngi sngewbha ban ong ïa i Bah Roland ïa kane ka kyntien. Tad haduh ba U Jisu un wan. Hooid, u thoh u pud ïa ka kyntien. Hynrei ngin wanrah ïa ka kyntien ba ong: Tad haduh ba U Jisu un wan, to phin long ba minot ha kaba pule, ha kaba kyntu bad kaba hikai. Wat lyndet ïa ka jingai kaba la ai ha me, kata ka mut ïa ka gift kaba U Blei u la buh ha i Bah Roland. Ym dei ban lyndet ïa ban ïaid shaphrang. Ai ba kata ka bynta kaba la buh lyngba ka jingïathuhlypa bad lyngba kane ka kti jong ka jingbuh kti ha kane ka por mynta ka long ka jingpynsleh halor jong phi lyngba U Mynsiem jong U Blei. Ka dkhot ba 15 ka ong kumne: To men minot eh ha kine kiei kiei ruh. To aiti lut ïalade ha ki. Ha ka jingroi jong me kan paw ha baroh. To sumar shaphang ïalade bad ïa la ka jinghikai. Ba men ïaleh ïa kine, men ïaleh ïa kine kiei kiei ruh. Namar haba leh ïa kine men pynim ïalade bad ïa kita kiba sngew ïa me. Hangne ka ktien jong u Paul ka kyntu ka ong: To long u briew uba minot. Kaba ar ka ong: To aiti ïalade. Kaba lai ka ong: To sumar ïalade. Long uba minot, aiti ïalade bad sumar ïalade. Ka don ka jingong kaba ong kumne: Leadership, no, leaders come and go, but the church lasts forever. Ki nongïalam ki leit bad ki wan, hynrei ka balang ka neh bymjukut sha bymjukut. So ïa ki ktien, ka ktien nongwei kaba ong: God never called the qualified, but he qualified the called. U Blei um shym la jied tang ïa kita kiba long janai ha ka pyrkhat briew jong ngi, hynrei u pynjanai ïa kaba u hi u la jied. Nga ngeit ba ka jingpynjanai jong U Jisu kan long halor uba ïeit jong U Trai, uba la aiti ïalade na ka bynta kane ka kam ka jingkyrkhu jong U Blei. Kumba ngi ong mynne, ki nongïalam ki leit ki wan, hynrei ka balang ka neh bymjukut sha bymjukut. Hooid, mynne ha ka jingïaseng kaba shisien ngi la ïoh ïa ki bynta kiba sngewtynnat ban ïohsngew shaphang ka jingplie ïa kane ka ïing mynne sa shisien pat. Ha ka jingdap ruh kaba 81 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti, u shakri jong U Trai Pastor Kyrshan la ai ka ktien jong U Blei mynne ba ngin sngewhun shisha ban ïohsngew ïa ka bynta baroh kaba ngi donkam ban shakri U Blei da kaba ngi sngewthuh don Blei ne em ha ka dohnud jong ngi. Don Blei shisha ne em ha ka mynsiem jong ngi. Kane ka dei ka lyngkor ba khia ba pynlong ïa i Bah Ronald ruh ban pynsngewthuh ïa ki briew ba ka jingwan jingïaseng ka dei ban don U Blei ha ka jingim ka jong ki. Haba ngi pyrkhat ïa ka ïing jong ka jingshakri kaba la dep ban plie mynne, khyndiat nga sngewbha ban kynmaw ïa ka ktien jong U Blei. Nga kynmaw mynba U Jisu u phah shim ïa ka kada bad u shong halor ka kada bad nangta u ñiah ïa ka kada bad baroh ki briew haba ki bret syntiew ïa U Jisu hap lang ha ka kada. Lada ki siang ki sla ïa U Jisu ka long ka jingsiang lang ïa ka kada. Kane ka long ka bynta ban sngewthuh. Hooid, kane ka ïing kan dei tang ka ïing lada U Jisu u don ha ka. Hynrei haba U Jisu u don ha kane ka ïing, haba U Jisu u don halor ka kada, lada ki ïaroh ïa U Jisu, ïa ban ïaroh ïa kane ka bynta baroh, kan long ka burom jong U Blei, kan long ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ngi tip ba kane ka ïing ka long ruh ka shlem saiñdur kaban saiñdur ïa ki briew sha ka jingim bad ka jinglong babha. Ka shlem saiñdur ka mut ha ka shlem don ka ding, ha ka shlem don u tyrmen, ha ka shlem don ki nar pynwandur ïa ki bynta bapher bapher. Namar na ka shlem ngi ïoh ïa ki lyngkha, na ka shlem ngi ïoh ïa ki mohkhiew, na ka shlem ngi ïoh ïa ki wait ban trei ïa ki lyngkha bad ki kam baroh kaba ngi donkam. Namar kata ka daw kein, kane ka ïing jong U Trai ka dei ka shlem ban pynwandur katkum ka gift, kane ka jingai jong U Blei ïa ki bangeit ki jong U Trai baroh. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, balei U Blei u jied ïa ki nongïalam ban pynlong ïa ki riewkhuid sha ka jingshakri ktien Blei. Ha ka ktien nongwei ka ong, to make God's people for the work of service. Ban pynlong ïa ki briew jong U Blei sha ka jingshakri ktien Blei. Kumta kane ka dei ka responsibility, ka jingkit kaba khia ba U Blei u la buh ha ha ka tyrpeng ka jong u shakri jong U Blei ba la pyndep ha kane ka sngi ba mynta. Hooid, lyngba kane ka por jong ka jingïasam bad ka ktien jong U Blei, nga kwah ruh ban pynleit jingmut ryngkat bad phi ha kaba ngin ïohi ïa ka jinghikai ka ktien jong U Blei, ïa kaei kaba ngi ïohi kein na kane ka ktien jong U Trai na ka kitab Joshua, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ngan pule ïa ka dkhot kaba hynñiew, ka ong kumne. Tang ba men long uba khlaiñ bad uba shkor bha, ba me lah ban sumar bad leh kat kumba nga la hukum ïa me mynta. Me dei ban long uba shlur bad uba khlaiñ bha ban pyndep ïa kata ka bynta kaba me dei ban leh. Ai ba kane ka ktien jong U Blei ka long ka bor bad ka janmiet. Ngin ïa pan mo na U Blei ka jingduwai, ngin kyrpad U Trai ba U Blei un pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingpyndap ka burom jong U Blei. To ngin duwai. A me U Trai ba U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba la ai ïa kane ka por Blei ban shakri lang, uba la ai ïa kane ka por ban wad lang na ka ktien jong me. Bad khamtam ba ngi ïoh ka jingkmen A Blei ba sa uwei pat A Trai u shakri uba long u shipai jong me A Blei, uban ïeng A Trai Jisu A Trai na ka burom ka jong me. Pynshlei ïa u Trai Jisu da ka jingpynshlei ba kynja Blei ka jong me. Ïalam ïa u Trai da ka jingïalam Blei ka jong me. Long ma me A Trai U Trai ban kyrshan ïa ka jingim jong u ha ki bynta baroh. Nga duwai ïa ka jingpynshlei jong me A Trai. Lyngba kane ka janmiet ba ka ktien jong me kan ïoh jaka ban pynshlei lang ïa ngi baroh kiba ïohsngew Trai. Ba ngi ruh ngin long ba shlur na ka jingïeit kaba khraw eh ka jong me ban ïathuh sha kiwei pat. Ka kyrteng kaba ïeit kaba thiang tam jong U Jisu U Trai. Mynta bad sha ki bymjukut ki bymjukut ngi duwai. Amen. Nga pule ïa ka kot kaba bun bha shaphang ki missionary, lane kita ki shakri jong U Blei, lane kita ki nongïalap ka gospel jong U Trai ha ki bynta bapher bapher jong ka ri hi baroh kawei. Kane ka kot kaba nga pule kane kaba slem bha. Ba nga la pule ruh shaphang uwei u briew uba shong ha ka jingïaseng kumne. Haba dang shong ha ka jingïaseng, ha ka jingïaseng ka la don kata ka jingpyntip ban ong ba mano ban leit ban ïalap na ka kyrteng jong U Trai. Bad kaba ki nang kren ïa kata ka bynta, ka la ïaid ka jingrwai ruh, ki la phah ban rah kti. Ym don mano mano ruh ba rah kti, namar ki tip ïa ka jaka kaba ki la ong ban leit ban ïalap. Ka dei ka jaka kaba eh bha, ka jaka kaba ki briew ki dang bam doh briew. Nga la ong ba ka kot ka la slem bha ba plie ïa ka mynshuwa. Ha kata ka por, kata ka jaka kaba ki leit, ka jaka kaba ki briew ki dang bam doh briew. Ym don ba shlan ban leit sha kata ka jaka. Hynrei la don hangta uwei u briew uba kyrteng John Paton. Une u John Paton u la shong ha kata ka jingïaseng, u la rah ïa ka kti jong u sha jrong. Bad u la ong, ngan leit ma nga, ngan leit ban ïalap sha kata ka ri bad sha kata ka jaka. Uwei u rangbah u la noh ha ka rta, u la kyntait ïa u John, u ong, John, me tip shaei men sa leit? U John u ong, hooid, nga tip shaei men sa leit. John, me tip ne em ba kata ka jaka me leit ka dei ka jaka ba ki briew dang bam doh briew? U John u ong, hooid, nga tip ïa kata ka bynta. U John u phai sha uta u rangbah, u ong ïa u rangbah kumne, u ong, ko rangbah, ynda ïap ma phi bad ma nga, kin sa buh sha u lum jingtep. Ïa ka doh jong ngi kan sa bam da ki kruiñ, ki khñiang. Bad kan sa bam ïa ka bynta, bad kan sa khot ha lum jingtep. U ong, kan pher aïu lada ïa ka doh jong nga yn bam da ki briew haba leit ban ïalap, bad ïa ka doh jong phi yn bam da ki kruiñ haba phi don ha ka bynta. U rangbah u shim ïa ka kti jong u John, u ong, John, me dei u briew jong U Blei. Khie leit, nga la kyrshan ïa me da ka jingduwai. Khie leit, nga la kyrshan ïa me da ka jingduwai. U John u mih na ka jaka bad u long u nongïasam ïa ka khubor jong U Blei uba nyngkong eh ha kata ka jaka kaba ki briew ki dang bam doh briew. Kumta nga sngew ruh ban ai nguh ïa U Blei ba ka balang hapoh Mawlai ka dang dei ka balang kaba U Blei u la kyrkhu 81 tylli ki snem. U sei ïa u sohnyngkong jong ka balang ban ïeng, ban ïasam ka khubor jong U Blei, ban ïehnoh ïa ki kam ki jam baroh, ban ïehnoh ïa ki jingtrei baroh, ban ïehnoh ïa kita ki, lehse ki trei company, ban kham ïoh ki pisa ba kham bun, ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh shadien jong u. Ban bud beit tang ïa U Trai, ban ong, ngan shakri ïa U Trai, ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U Blei ha ka ktien ka jong U Trai kumba ngi la ong mynne, U Jisu ruh u pynkyrpang ïa shibun ki briew jong U Blei sha kane ka ministry jong ka jingshakri ktien Blei. Bad naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament ba thymmai, U Blei u pynkyntang ïa ki briew. Long hapoh Ephesus u ong ba, U Blei u ong, nga la jied ïa kiwei ban long kita ki apostol, ïa kiwei ban long ki nongïathuh lypa, ïa kiwei ban long ki nongïathuh khana, ïa kiwei ki nongshara. Nangta, balei u ban long nangta ban pynjanai ïa ki briew sha ka jingshakri ktien U Blei. To make God's people for the work of service. Ban pynjanai ïa ki briew sha ka jingshakri ktien U Blei. Naduh kata ka bynta kaba rim ruh, U Blei u la jied ïa ki briew jong U Trai. Ban pynjanai kein ïa kata ka bynta jong ka jingïaid ki briew jong U Blei sha ka bynta jong ka jingïaid. Nga ïohi ïa ka ktien jong U Blei ba pule mynne na ka kitab jong u Joshua. Ba U Blei u khot ïa u Joshua, u ong ïa u Joshua, ko Joshua, u shakri jong nga, u Moses u la tymmen. Namar kata ko Joshua, u khun u Nun, to khie leit ban long uta u briew ban ïaid shaphrang. Hashwa kata ka bynta jong jingïaid jong u Joshua, lada phi peit ïa ka Baibl jong phi ha ka kitab Joshua, phin ïohi shuwa ka kitab Joshua ka don kane ka kitab Deuteronomy. Shuwa kane ka kitab Joshua, kane ka kitab Deuteronomy hangne hajan ha ka thoh ïa ka jingbuh kti da u Moses ïa une u briew uba kyrteng u Joshua. Ka ong kumne. Bad u Joshua u khun u Nun, uba dap da u mynsiem ka jingstad, naba u Moses u la buh kti halor jong u. Bad ki khun Israel ki la shahshkor ïa u, bad u la leh ruh kumba U Trai u la hukum ïa u Moses. Hangne ka ktien U Blei ka ong, shuwa ba un trei ïa ka kam jong U Blei, la buh kti ïa u Joshua u khun u Nun. Bad mynta ka sngi ka 6 tarik, nga ngeit skhem ka balang kan buh ïa ka bynta ha ka register ka balang ba kin ym klet shuh. Ha ka 6 tarik jong u bnai, u bnai Wei jong u snem 2022, ka dei ka tarik kaba khraw eh kaba ka balang la ïoh ban buh kti, kumba u Moses u buh kti ïa u Joshua. Nga ïohi ruh ba ki Moses ha kane ka balang kiba la noh ka rta ban jingnoh tymmen jong phi, la buh kti ïa u shakri jong U Trai ban kit ban bah ïa ka kam jong U Blei. Bad nga ngeit skhem phin long ka jingkyrshan kaba khraw na ka jingim jong u. Hangne ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong jong ka kitab Joshua ka ong, te ynda ba la ïap u Moses u shakri U Trai, U Trai u la kren ïa u Joshua u khun u Nun, bad uba u shakri u Moses u da ong. Peit khyndiat, hashwa balei U Blei u jied ïa u Joshua? Balei um jied ïa u Aaron? Namar u Joshua u dei u shakri jong u Moses. Hashwa ba i Ronald in phai sha U Blei, i la long u dkhot jong ka balang. I la pynleit jingmut, i la ïatreilang bad ki briew jong U Blei ha ka jaka. Namar kata ka daw kein ka dei ka bynta kaba khraw kaba U Blei u jied ïa phi ruh ban ïeng shaphrang ka kam jong U Trai. Bad hangne U Trai u ong, kaba u Moses u shakri jong nga u la ïap, namar kata to ïeng bad to leit sha shiliang ka Jordan ma me bad u paidlang baroh sha kata kaba nga la ai ha ki, ha ki khun Israel kein. Kat sha ka jaka kaba ka pohjak jong me ka ïuh, kata kein kan long ka jong me. Kaba sngewtynnat ka ktien jong U Blei ka ong, Joshua, u shakri jong nga u Moses u la tymmen, u la ïap. Namar kata leit ban ïalam ïa ki briew jong nga sha kata kaei, sha ka ri ka jingkular jong U Blei. Bad nangta ka ktien jong U Blei kaba lai ka ong, kat shaba ka pohjak jong me ka ïuh, kata kan long ka jaka jong me. Nga sngewsarkhei ban pyrkhat ïa kata ka ktien jong U Blei kaba ong ïa u Joshua. Ka ktien jong U Blei ka ong, hooid bad amen. Phi kynmaw ïa ka ktien jong U Blei? Kumno ba u angel u kren ha ka Mary, ka Mary ka ong, Trai, khlaiñ bad uba shlur, uba shlur bha ba me lah ban sumar ïa ki hukum baroh kiba la ïoh na u Moses. Tang ba, Bah Roland, tang ba ka ktien jong U Blei ka ong ïa phi, to long uba khlaiñ bad uba shlur. Uba khlaiñ uba shlur ka mut kumno? Ka mut ka jingkhlaiñ bad ka jingshlur, haba ngi peit ïa ka physical, lane ka jinglong jingman ka jong i, dei ïa i khuid i long briew ba khlaiñ bha, ba shait bha. Ngam mut eh ka jingkhlaiñ ha ka bor met bor phah. Ka Baibl ka kren ban long uba khlaiñ ha U Trai, uba shlur. Namar balei? Ha ka por ba u Joshua u ïalam, shibun ki jingtyngnung ki wan. Ym dei tang ba la jied U Blei, la suk lut. Hynrei ka jingïaid lynti kaba u Joshua u ïakynduh ka long kaba eh bha. Ki briew ki jong U Blei hi ha kata ka por ki kren pyrshah ïa u Joshua. Ki briew jong U Blei kim shym la sngewthuh bha ïa ka jingïaid lynti jong u Joshua. Bah Roland, la phi shem ïa ki kyntien ba ïakynduh kumne mynta. Long uba khlaiñ ha U Trai. bad ba shlur tang na ka bynta ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kane ka dei ka ktien jong U Blei kaba wanrah hapoh jong phi, ba phin khlaiñ, ba phin shlur kein ha U Trai u Blei. Phi lah ban long u briew ba tlot ha ka doh. Lane u briew ba ym don bor ha ka doh, hynrei ha U Trai to long kiba khlaiñ kiba shlur. Namar khlem ka jingkhlaiñ bad ka jingshlur kan ym wan kaei kaei baroh ka miracle kaba khraw ha ka jingim ka jong u briew. Ki kam ba kin ym jia lada ngi long ki briew kiba synjor ha ka jingngeit. Lada ngi long ki briew kiba ym pyrkhat ha ka jingïaid jong ngi bad U Trai. Ki kam ba kin ym jia. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, U Trai u kham leh shibun ki kam ba ha Nazareth. Namar ki briew jong u ha Nazareth kim shym la ngeit ïa U Trai, kim shym la ngeit ïa U Jisu. Kumta ka kam ba ka jia na kawei ka kam ba ha kawei ka kam ba ha ka jingim jong ngi ka man ka sngi. Ka dei ba ngi skhem ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Nga duwai ba ka kam ba jong U Blei kan long ha ka jingim jong phi. Nga duwai ba ka kam ba jong U Blei kan long ka shakri jong U Blei, kiba aiti ha U Blei shynrang bad kynthei bad baroh kiba ngeit skhem ha U Blei. Ban long kiba khlaiñ kiba shlur ha U Trai. Ka kitab, ka kitab Joshua, tang ha ka lynnong ba nyngkong, ka kren haduh lai sien. Lai sien, long uba khlaiñ bad ba shlur ha U Trai. Haduh lai sien. Balei ka kren haduh lai sien? Namar U Trai u pynshisha ïa Joshua ba u donkam, u donkam ban donkam ïa kata. U donkam ban long uba khlaiñ ha U Trai. Lym mynta un ym lah ban ïalam ïa ki kynhun ki jong U Blei. Nga kwah ban buh ïa ka bynta kaba khraw bha na ka bynta ki bangeit jong U Blei ban ïeng skhem ban shaniah skhem ha U Trai. Shaei u Joshua u ïalam? U Joshua u ïalam ban pynïoh ïa ka promised land. Kumno ki Israel ki lait na Egypt? Ki Israel ki lait na ka snam. Bad ngi ruh mynta ngi lait kein na ka snam jong U Jisu. Bad mynta kein ka kamram ka jong ngi ka long ban ïathuh ïa kiwei pat ba U Trai u don, ba U Blei u don ha ki bynta baroh ha ka jingïaid lynti jong ngi. Ka kitab jong u Joshua ka sdang na kata ka jingkohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei. Kan ym jia kano kano lymda u Joshua u kohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei. Ïa namar kata ka daw nga kwah ban ong kumba i Bah Roland i la kohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei. To ïeng skhem bad U Trai, to shaniah skhem bad U Blei. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrdoh, U Blei un ai bor, pynsleh ïa ka jingim jong phi. Kaei ka mission lane ka kam ka jong u Joshua? Ka kam ka jong u Joshua ka long ïa ban pynïoh ïa ka promised land ha ki briew. Ka kamram ka jong ngi ruh dei ban ïathuh ha ki briew ba ka don ka jaka kaba kham bha na ka jingim jong nga bad jong phi. Ba U Blei u la pynkhreh ïa ka jingïaid lynti ka jong nga bad ka jong phi. Hangne ba ngi pyrkhat na ka ktien jong U Blei ban pyndep ïa ka mission ka jong U Blei, u Joshua u hap ban kohnguh nyngkong eh ïa ka kular ka jong U Blei. Ka dkhot kaba 5 ka ong kumne: Kumta ngan don ryngkat bad me ruh, ngan ym ïehnoh ïa me, lane ngan ym kyntait ïa me. U Blei u la kular ban don ïa u Joshua, ban don ryngkat bad u Joshua. U ong, kumta ngan don ryngkat bad me, ngan ym ïehnoh ïa me, lane ngan ym kyntait ïa me. Lada me long uba skhem ha U Trai, men long u briew uba shaniah skhem ha U Blei. Uba U Trai un ym ïehnoh ïa ki bynta baroh. Tang ba ong ka ktien jong U Blei, ngin ong biang tang ba, namar U Blei ka dei uba donkam bha ha kane ka bynta baroh. Lada phi klet bad baroh mynta ka jingkren, U Blei kynmaw ïa ki ba ong tang ba ka dei ban long uba khlaiñ bad uba shlur kein ha U Trai. Ka jingkhlaiñ bad ka jingshlur ka dei ban pyndep ïa ka thma jong kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi. Hooid, U Jisu u ong, ka thma, ka ktien U Blei ka ong, ka thma kam dei shuh ka jong phi, hynrei ka dei ka jong nga, ong U Trai. Hynrei u donkam pat ïa ki briew kiba skhem ha khmat jong U Blei. Phi tip ne em kumno u Joshua u ïaid lynti? La kynmaw. Ngi kynmaw ba u Joshua, ngi kynmaw ba ka Jerikho. U Blei u la dep ban pynjop ïa ka Jerikho ha u Joshua, tang ba u hap ban shu kohnguh beit ha U Blei. U hap shlur, u hap kohnguh. U ïohi ïa ka kynroh Jerikho kaba jrong haduh 11.8 phut ka jingjrong. Kata ka mut ban kiew ban kynthih ruh ym lah shuh. Kaei kata ka bynta kaba ngi sngewthuh? Ym lah ban leh, hynrei u Joshua u kohnguh beit ïa U Blei. U pyndep ïa ka jingkohnguh. Ka jingkohnguh jong ïa U Blei ka dei ka spah bah ka jingkyrkhu jong U Blei. Kaba U Blei u kyrkhu, un ban kyrdoh, ban kyrshan ha ka jingïaid jong ngi bad U Blei. Nangta, i bynta ba bud ban poi sha ka mission kaba khraw, ban pyndep ïa ka mission kaba khraw. U ong ka ktien jong U Blei dkhot 7: Wat phai na ka hukum jong nga sha ka mon lane sha ka diang. Wat phai na ka hukum jong nga sha ka mon lane sha ka diang. Ka mut aïu? Ka mut wat compromise. Lane wat pynjemsai ïa ka jingïaid lynti ka jong me ko Joshua, ong U Blei. Ki briew kin kren da kumne, kin kren da kumtai. Hynrei wat pynjemsai ïa ka jingïaid lynti ka jong me. Leit beit bad U Trai. Never compromise. Wat ju compromise ïa ka jingshisha. Hooid U Jisu, phi pule ïa ka jingïaid lynti jong U Jisu. U Jisu u khlem compromise. Haba ki briew ki ïa thied hapoh temple, u shim ïa u sabuk bad u pyllait lut ïa ki bynta baroh, u beh noh ïa ki briew baroh, bad U Jisu u pyni ïa ka jingdon. Hynrei dei U Jisu ruh uba ong ïa u briew jong u, ïa u shakri jong u, u ong nangno ki jinglum khajna ba ïoh ki thut, to ai na bynta jong me bad jong nga ruh. U Jisu u kylli ïa u Petros, ko Petros, nangno jinglum khajna? Phi wanrah lang ïa ki ar tylli ki story, phin sngewthuh ïa ka bym dei bad ka jingngeit kaba shisha, ka bym ktah bad ka jingmane Blei. U Jisu u ong, to ai ba ïoh ki thut. Hynrei ba dei bad ka jingmane Blei, bad ka ïing kyntang ka jingmane Blei, u ong kein, u pyni ïa ka jingdon ka jong u, u pyni ïa ka bynta baroh. Namar kata ka ktien jong U Blei u Joshua u ong, ko Joshua, wat phai sha ka diang lane sha ka mon, to ïeng beit bad U Trai. Ngam tip, nga kwah ban ai hapoh jong phi ïa kine ki ar tylli ki example. Phi ju ïohi ne em ïa u sim uba ki khot u eagle, bad kawei ka sim kaba khot ka symkhar ne ka sparrow. Eagle ngam tip ki ong kumno? Khlieh mo? Khlieh. Eagle, khlieh. Peit u khlieh kumno u leh. U eagle u leh kumno. U dei u eagle, u dei u jait sim uba hiar sha jrong bha. U don ka jingïohi kaba jngai, ka vision kaba jngai bha. Bad u eagle barabor u ong ba haba wan ka eriong, u pyndonkam ïa kata ka eriong da kaba u khlieh jong sha jrong bad sha jrong. U hiar sha jrong ban ïa ka eriong kaba beit halor jong u. Hynrei ki sparrow, symkhar, ki hiar wut wut, ki rieh wut wut, ki tieng noh ïa kata ka bynta. Nga kwah ban ong, ki sim kine ki juh hi na ka bird kingdom ki wan. Hynrei ki don ka jingïapher. Uwei uba utilize ïa ka jingeh ban hiar sha jrong jong ka jingim jong u. Uwei pat uba ïa ka jingeh u phet rieh noh namar ba u tieng ïa ka bynta. Nga kwah ban ong ïa i Bah Ron, shim ïa kane ka ktien jong ka jinghikai. Namar ar tylli kiei kiei baroh ki jait mrad, uwei u dei u eagle, uwei u dei u sim, u pyndonkam da ka ktien jong U Blei kum ka nuksa jong U Trai. Namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa kane ka bynta, to long kein kita ki bynta ki pyndonkam. Lada phi kynduh ka jingeh, ong U Blei ïa u Joshua, wat phai sha ka diang ne sha ka mon, ïeng skhem beit bad U Trai. Mynne, lada ai kawei ka memento, namar i pastor, la rangbah jong ka balang jong ngi, i late Pastor R M Kharkongor. Nga ju kynmaw ïa ka jingkren jong i namar ngi la ïohi ïa ka jinglong khynnah jong nga ïa i. Ba i la jingïalam ka jingïaseng ruh ban shong ka jingïaseng, khamtam ka jingïaseng duwai. Ngi ki, ha ki por ngi dang kham rit, ki dang ïa khynnah, ïa sngewthuh ka jingïaseng bad i. I ju kren ïa ki ktien, ong kumne barabor. Nga ju kynmaw ïa ki ktien ki riew rangbah mynshuwa, ong, to kit khoh beit. Kit khoh beit. La ki briew ki bret da u syntiew ruh, ym lei lei, ki briew ki bret da u maw ruh, kam snoh hi hapoh jong phi. Ka mut wat ju pynsngew, wat phai sha ka diang ne sha ka mon, ong U Blei ïa u Joshua. Ïeng beit ha ka jingshisha. Ïeng beit ha kaba skhem ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu, un kyrdoh, un kyrshan. Nga sngew mynta ka sngi, ngam shym la poi pyrkhat ban ong ba i pastor jong ngi na ka balang ba Mawlai i la wan ban ïuh kjat ha kane ka jaka ha ki snem kiba ha 941 ter ter ne shuwa kata ka bynta. Ha kaba long u nongïasam ïa ka khubor jong U Blei. Ba nga sngew ïa ka ktien jong U Blei, ba ki shakri jong U Blei kum i late Dishing Soklet, ba long i kpa jong i Bah Bilson Soklet, i missionary jong ngi. Ha kaba ki la long ruh kita ki briew kiba rah ïa ka gospel jong U Trai, kiba ïasam ïa ka khubor jong U Blei. Ngi donkam shibun ki rangbah kiba len lade ïa ka jingim jong ki. Kiba don shisha kata ka jingmut kaba bha bad ka nam bha, kiban long shisha ki briew kiban ai ïa ka Mynsiem Bakhraw ha ki longdien ki mynta. Kumba u Moses u la buh kti ha u Joshua. Nga ngeit skhem ki balang baroh kin nang ban jied ïa ki Joshua ha ki balang jong phi, ban pynskhem ïa jong ki Joshua, ba kin rah ïa ka khubor jong U Blei, ban long ki nongrah ïa ka khubor jong U Trai, ban kieng ïa ka jingkieng akar jong U Blei, ban ïeng skhem na ka burom kaba khraw jong U Trai. U Joshua u ong ha ka dkhot kaba 14 na ka lynnong ba nyngkong: Phi baroh kiba shkor bad ba la kieng atiar, to leit sha shiliang shuwa ki para jong phi bad phin ïarap ïa ki. Phi baroh kiba shkor kiba kieng atiar, u kren ïa kiba la kieng atiar. Mano mano ba la kieng atiar, leit ha shuwa ki para jong phi, leit ha shuwa ki longkmie jong phi. Nga ngeit skhem i Bah Roland i la kieng ïa ka atiar jong U Jisu. Nga don shibun ki bynta ban ong lehse ïa kane, tang kawei atiar ba khraw ïa kane, U Mynsiem jong U Blei uba la pynsleh ha ka jingim jong phi, kane ka long ka jingkyrkhu ha ka jingïaid jong phi. U Trai un ai bor ruh na ka bynta kane ka khyllipmat, ka jingïaid lynti bad ka jingkyrkhu ba U Blei un theh ha ka jingim jong phi. Long ki briew kiba ïeng skhem da ka burom kaba ïeit ka jong U Trai. U Joshua u ong ïa ki kyntien ha u Joshua ka lynnong ba 24 bad ka dkhot ba 15: Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Uta keiñ uba kham khih sha ka diang ne sha ka mon, uta keiñ uba la bat keiñ ba la kohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei, un ong ha la ka jong ka mynsiem bad ka dohnud: Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kam pher ba ki briew kin ym sngewthuh, hynrei ai ba U Blei un kyrkhu, un kyrdoh, un pynsleh ïa ka jingïaid lynti kaba ïeit ba khlaiñ ha kane ka por mynta. Shuwa ba ngan shong noh ruh, nga kwah ban ïathuh ïa phi ha ka jaka kaba nga leit ban ïasam, ban shakri bad kumjuh ruh ban ïasyllok bad khamtam ban sharai ki briew jong U Blei. La don iwei i kmie ba thaw ïing ba itynnad bha. U khun uba ju leit trei bad i kmie, uba la pep skul noh, hynrei u long u tipsngi, u trei bad i kmie barabor ban pynbha ïa ka ïing, ba tah ïa ka tiles ba itynnad bha. U ong ïa i kmie jong u shisien kumne, u ong: Ko mei, to thaw ïa ka ïing kaba phin ym bynnud ban ïeit. Thaw ïa ka ïing kaba phi phin ym bynnud ban ïeit. Phi thaw ka ïing kaba kumno ha ka jingïeit jong phi bad U Blei? Phi thaw kiei kiei baroh kiba ngim kwah shuh ban ïeit. Hynrei U Trai u khot ïa ngi sha ka jingkhot kaba janai. U pynsleh ruh ïa ki shakri jong U Blei ban ai ïa ka jingpynskhem na bynta kata ka jingkhot. Nga kwah ban ong biang, ka ktien U Blei ka ong: God never called the qualified, but He qualified the called. Ma kata ka daw ki briew ki ong, kumno kine ki bym leit skul, the unschooled people, kumno ki ïoh ka jingstad kein ha kane ka bynta? Ki ong ïa ki apostol ki jong U Trai. Hynrei ki apostol jong U Trai ki la shong skul ha ka kjat jong U Jisu. Bad ki la ïoh kein ïa ka jinghikai na U Jisu. Kumba i Bah Roland i la ïoh jinghikai na U Trai. Khamtam eh la leit ban pynduh ïa lade sha kane ka bynta jong jinghikai. U Blei un kyrkhu kyrdoh ba ïeng skhem na ka burom jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka balang, un kyrshan la ka jong ka balang. To ngin leit biang sa shisien jong jingduwai. Ba ki bangeit jong U Blei kin ïeng lang ha ka por mynta, ba ngin buh ïa ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me U Blei uba long Trai jong ngi uba ha bneng. Jisu, me u nongpynim bad U Trai jong ngi. Me U Blei uba khraw bad uba don bor shisha. Nga ïeng ha kane ka jaka kaba la thaw khnang kum ka shlem saiñdur na bynta ki bangeit jong me, ban pynwandur ïa ki mynsiem ba kordor. Nga ïeng ha kane ka jaka, A Blei ko Pa Trai, ban ïakmen lang bad kane ka balang kaba la dep ban shna ïa kane ka shlem jingai jinghikai na ka bynta, A Trai, ki mynsiem ba kordor ba kin ïoh phai dem hajan jong me. Nga ïeng ha kane ka jaka kaba la sei ïa u samla, A Blei, uban long, A Trai, u khun jong me, A Blei, ban kit ïa ka lyngkor ka jong me. Trai, nga duwai ba ka ktien ba im ka jong me kan long ha ka jingim jong u. Ka kyntien ba mih na u, A Trai, kan long beit ka jingsbun bad ka jingim ka jong me, ko Trai Jisu. Ba u Mynsiem jong me un ai ka jingstad bad ka jingshemphang halor jong u. Trai, mynta ka balang ka jong me, ki tymmen basan baroh, A Blei, ki rangbah jong ka balang, A Trai, ki longkmie jong ka balang, A Trai, ki khun hep bad ki khun samla jong ka balang, kin ïoh ïa ki jingpynsleh kaba wan na me. Pynkup da u Mynsiem Bakhuid jong me. Nga duwai ha ka kyrteng kaba ïeit ba thiang tam jong u Jisu, U Trai, mynta bad sha ki bymjukut ki bymjukut ki duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi baroh.